Dan peranoi lamru nyong ba ya kani ka jing dawa jong ka kita ki basong tu apa tamotor orang tu ngi tu ngi nempediang bat ngi la akan syari ka sarkar ba ka sarkar kam dei min entertain kaliban simply ignore bi tu namar ka tu kam dei ka hok jong ki kila si dawa ya kai ka ba kim song hok taman keren bandawaru te na kaliang jungi ka sang hi ngin persya bat ngi kerpar ka sarkar ru ya high level ka komiti ka bapai ka tu ka kam ka badai bitu kita motor ban relocate ka tu la ni ban evict noi gitu mag dan arjat yang tu ma ki wei ban relocate ki wei ban evict ben namar kidan ki badai ki staff ki barang trai jong municipal ki office kum ta ter ki barang engage ya ka service ka jong ki ya gitu de ban relocate sewei ka chaka te kadan ka kotar pla pensionaro ti kitur kim de ban pane namar kat kum ka rule hi phablen nama government ha ka kriya ka kota no sewei phablen pimla ban kam trai kotar तो कि बाहर पार्ट किन्हीं की सेक्शन ऑफ बदन हम तो गिरे की तो कि इलीगल settlers urap ben kumno nenterti ni kita pe ngim ya hap kar kum dawa jong ki ru banang ba ai jaka poir penwar ka diga jing dawa ka baima gini ki plan se jingai pe ngi hap ban i jingai lupai ka jing dawa ka jong ki ru pe ka wei ka jing dawa jong ki long poir penwar ka european war pitip ka dor tanga jaka ye karan che kita te wan ka sarkar kan yon ai kita ka jaka ban ai ki ya ta pi beli ki ko ai ta ka jaka primary ya beli ki mlong beli sa sewei ti ki brio nalor ki di ki illegal settlers ma barsa ko ki jing ko jong ki ban sang tu kolong ba kini ki perkhat ben be tang ban sa ki perkhat ka business jong ki kin penian kin penhe ka business kam dan ye kata ki jing ko jong ki bar ka balai be ki ko apan song po european war kolong ba kin laj na ka jing interfere jong international head berkhan pi european war mo ka council long sebat te kemun dan balap interfere ki mentang tu po thamot orang tu kadan ka role jong council kadan ka role jong CM takda kini kim shan jaka mau CM udan ki documents ka council kadan ka authority ka padan kami ka hok ka bor la jong te kini kila da mat kini berkhot ki pan european won khanang ba kin laj kini berkhot ki long safe pi takda ngi de ben ilupai ka jing thumu jong ki wasalan dan te na kalyang jong ngi ka sang of pi lambai ki perlok be jiter langi nyong bangin persya ben ban ngi kerparu iya ka government ba kam dei ben entertain ni kini tong khang diar ru mdei entertain ki evict be ki kidai ki illegal settlers sampai kini kile kamnu sadil lah takapor dah kile syukur sah handle ya kakut dah kile mau sampai mak kidai ki illegal gini pingi kelam keren gitu ki badan ka service gitu ka sarkar long relocate provide ka kota rakawai to biang anda gini ta illegal di banrat lada fikasi ki jongi bubun ngilapet ka pipet ka stream tarik posnem ki bahasa be song dukan ki bahasa weng na municipal ki bahasa evict nang tay na po katuka siya po Angelis na mga ki parking ti ki baboni kasi jung isa to siya ivig berkhay menno relocate ki menno ki replace ki ka jaka ban abiang njudan balai khala teng kini pinong pi phimla ban claim banong bangang la syong ni si spasnem ka yungwai ti yungwai ka jaka ki brio pi ka government ka peterkam ru itu ka eviction act jong ka government peterkam itu kumanta ki don ki khasi jong ni ki basa yungwai don balasa si sanpon tu posnem bahat rayeng ki dei unong songwai le yasa adu pateng kursi rang sawai tan kamno ke jaka mla am benong te na kalian macam ingin persya ben balar ka sarkar ka entertain ni kani ngip ngin sim de ko gilar kalian ti ben nginem sok likti ngi ba ka konten mun buat ha mon bandar karat ben mar balai ka yang skam ka nong rim ba ka jaka ke jumki kidan ki documents ki biang ki kot kisla but kini ba songwai ki sa nong songwai be ki ba shina ka list ru ki sa be ka list ki myo e ka ownership mo te kar bing su thu mangi kini ki legal settlers sang tai ki long kom tai kem shmyo ya ka kot kisla bo biang ban pensisha be ki trai chaka kan bang su thu manga don tangkat tu kani tli ki badai bat ki school na makala te andai the rest nang ta hi umdon na pi ka government pi ka wei ka long ba ngila jam plan du pasdang andai dai ba ka sarkar ka padan kami ka bor ki eviction act jang ka government nai rat be kin ma dei ki dei ki illegal kimla ban claim ke kang tu te ka jing pat slam ban ka jing entertain than ka jong ya kiru ngi ba manta ka jing entertain than jong ka government ya kiru ngi ba manta ki take advantage ka ni ka situation manta pi ngi ngim dan ti tan wai ka long ile support ba ban nginora ya ka jing khi nginora ya ka jing khi do pai ba pi pila pe ya ka ni ka jing khi ka bala dab lo ka jing khi ka bala dab ka bedai berkani ka thamotor kamdan kata ka face jong kita ki NGOs ban miang tu upai ba okhi namar bali pai ba lasan pi
maka jing le bahaya jing tiki beri hang tu bar kajing pendik ya kalau kawan kajing pensiri kelung kena ikan tai ki basong dukan satu kita ki bro ki penlong gitu kapor ban mi kajing ki bar pai ba ayumi te menta lada ka sarkar menta ya kini ki juki beri kan tertin kembang i fite ngi ka jaka ka bansa European war ban tit European war menta rang keren thamulawi perok jangan wong tang ki bahaya spa ki beri ki badan ka pisah ka babun mo kila ban tit jaka European war kador sipo jar si skorfin to mundur bisa kini ki illegal seterusnya ki bepersa ya ke sarkar ki basong pean ki buan air ngimtip kini yo kata kador me jaka kini ai ke sarkar kan ai kan provide what about teachers ki bamio tulom kini kai bupli hadu menta ki safar kimi samadan bali bandawai ki tulom bam te kumu fin fulfill ki jingkwa jing ini ki bri ki bam dan tang hok ru bandong tang hok ban pan jaka wat haka jaka ka bala sya kendong sya bodar dan ho ban pan jaka pingitan artli relocate ki dan ki section ki bahab yang relocate kiba ki office kidang engage sa service ki relocate sa ki kotar pada pensiona mud shift no gitu pi ni klam ong gitu rube no pingi dang keren da kalenti ni keren ndai bersyukuran klebi andai nyong ki illegal setelah sa ai fitan hok ban race banong ba ya kita ki issue ki demands ki jong pi banong ki kwa ni kile ki kwa palat bani gitu ki brang don ni service no gitu ki barang engage service gitu relocate ladam la bu kotar ke government hang no ki haban let ben kita ki department ki pelatan no kita ki pak central government ki patan kam service ki klasim no skota lejong kilen ende ki illegal ki dawa palat ya ka ki kitu ki belong legal ki dan kini ki dawa son ka jaka ka bangala manong 10,000 square feet ka bangir ngim judri manyo eta ka jaka po European world 10,000 square feet kini ki kwa kata mri tang ka jaka ki kwa ska pisa ba naik ti jong ki ban snai yeng kan ni ka bamla banlong ka bat bana kaliang jong ki sambalang ngin pediang penbiang cuai ke tulop gini kai pet cuai ki onam produce ki bubun pet ya kan chicken ya ka welfare ke jongki sangi aban entertain gini kila aban ri sadu kan ni ke demand tong people ni bukan jam man dari kesakar ba anu kumnu fi genur ban ri skat itu ki demand kiba kalapan bitar lut pet ba ada mendai pen bitar tangi kian jio leaders pet ba amro khai lai bitar mesni itu ke jing dawa ke jongki ka jaka European one kajaka European war kador baka ksiar kajaka European war nanta ke pisar apa ai lupa ki bikin snaying kalau demand jong kini kila wan de intention ban demand ya kabam lalong mo ka sarkar ki ban sothu igani ngangi baka sarkar bat ka high level committee ki ban sothu lupa ba kini ki wan ka jing kran ban demand ya kabam lalong ki kram demand ya ai ka barang long ban ya kran ro kila wan lupa de intention bangin let kran ki sarkar ngin pa ni kabam lalong kran sarkar kana mai bangin syong bayang tai kata ke jingko ag jongki kidi ber sungu go ke security ke government kala ai ki that is the most important ka ba dan kam ba ke security ki shong to no du be ki do menta ke shong jai mdan ye ka security ke ba government ki ai ba pa bar ki am pi tinga sungu ba kata ka dei kala biang ki kemdei ban dawa ne ban diman kam shong hok haye ruem namar ngalong ifina dumne ki dei ki illegal setelah ki ba shong bean aku tu kecaka terlalu beri usong be yang tu undawai kita tolong hi menta subuh menta ngir ngilum no ti kasih bala sabe berkhat sabe ana station ni selong ki ba sabe ti ki ba song ti ki hakas kasih bu pli bala sabe bubun ngilum no gitu yang government relocate gini replace dia kai gini long nem la nem sarkar bele kata ang sarkar ka di ban use ka to ka ang ifi ka to ka eviction act ka sarkar kali ban sotu phi kam sarkar kam dei ban ki kinailam jungi kim dei ban divert klomar ki jumi perkhat sim pan scam be ile dia begini ki dei ki illegal settlers kinong song be an takata la bang le ka kamram ka dei ba government kala panjam pala de ki ka persang ban khro ne ngam tip kini ki le ro sim gobu te haba sim gobu bre kim demand kai ka bala ban long kini ur ki dan la ka jong ka plan ki demand ya kai ka bamla ban long te kla dep tip lupa ba ka ni kam ka bamla long ki demand ni ka ni kenang bakal sor kilit along kembang no ukulung bersan senem buang air kan nyak mangai helikopter long hi mo kacu gini lalong kota gini rong kipan ni kai ke bomla ban long ke bopoi ba unum sya lanu rong unum pediang lanu gini jing dawa jing hilapan kan bersaku bai beli kipan European war ngi fimene banlat ki traditional interference traditional hem kirang masnong ki kadsi council ki sim kini kin laju berkhajen pi kini gimdai ti ba kita plan kita paja takda ki kala ki ang ni bada kamut kan interference gini la lu berkhaj mar khamsuk bai kran ba sarkar ban bale ki sim ban bawan ki council ban bale ki masnong pi ki songsuk bale ber ka sarkar kan
Naradan tanggo ika authority tang sarkar ki so. Ti kata kadika jing i jing tina cylinder pan.